Kajingpur jong kajingpang COVID-19 Hariboy District kalanang jur bha ha kine ki ar bat lai tayo mentah. Haba khen kelum ya kajing yo ki rupoj ba ya kine kajingpang ka kiu stet bha haba yunu jor bat ki pat ki district hapo kajalah. Kador bar senong mauro Hariboy District mentah ka step lengba urang ba senong jong kate ka senong uba opel lengdo ha kajingi don lang jong uba Alfred Malai ubadeu Assistant General Secretary ka senong rengkat ru bat usamla Albert Marwen ubadeu Vice President jong kasang samla senong hamauro kalami syakmat ban aya kajing sengos kham jingmut ya baro kito kibalangat ha kene kajingpang habayo bania kren bat une urang ba senong bat kine arngut kinong yalam senong kilai thu bahadin ba uwei na ki executive member jong kane ka senong ulayo ya kane kajingpang COVID-19 bat namar ba ki babun ki jing ya kendu ha ka ba penia ya ki kam senong kam thau bat une member senong ubayo ya kane kajingpang kumta baro ar phaungot kinong kit kam senong jong ka senong mauro kilahap ban song penkerpang yalade halayeng kumta lengba kene ka khobor urang ba senong ulakantu omtang ya kinong yalam senong ne ki pat ba senong jong ka senong mauro Henry ulakantu ya baro ki pat ba hakleng ki jaka ban but renti ya ki kendon balabtha da ka sorkar namar de tangkane kalat kabala banyada ya kene kajingpur jong kajingpang COVID-19 ha kaju kapor na kalyang jong senong mauro baro kawai lengba urang ba senong uba opel lengdo kila penpau ya kajing khublai ka kerpang ya baro arngut kinong mikmat jong kanong po constituency kentup ya UMLA bat UMDC bagila irap marmar hadin bagila yo jingtip halor ka jingdon kam jong ki member senong ban syong penkerpang yalade nga kren han na kalyang jong kadar bar senong mauro jongi hakini kita yo ki baladep kaladon gowe ki jingja ha ka ba we nagi step member jongi ulayo ya kata ka jingpang COVID-19 te ha ka test kalapau ka positif te ha kane ka dei bet kane ni don kumba ar phongut ki step member te bar khoi ar phongut ni lahap banya song ka quarantine ka ba long ka we ni ki protocol jong ka government te ni la ya thalut ya bar khoi ki step member ban ya pendep ya kane ka ji ya song quarantine ka ba siposi bat yang i bar khoi lengba ka health department la test lut dia bar khoi bat agata ka jing test bar khoi ka la long negatif te nga ai khublei sikate e ya ka health department na ka ta ka ne jing le sitom ka joki ban le test ya man la we step member jongi te hadin ka ne pat kaladon sa ka jingja sikiwe de ki paralok nok sung ki balangat ya kane ka ju ka ji sitom te ha ka bede bat kane ki tarok ki ladep song quarantine te ka jing kwa junga ban kren ha kane ka por kum ka darbar snong kalong ban kantu ya par khoi ki pai nong sung snong bakin ya trelang bakin ya peilang nang ba kanum don kano ka jing red sim ya gitu ki bapang ki basitom te kum tangi la pha ya ki committee bakin lejpet bakin likmi ya bar khoi ya gitu ki basong quarantine hapo kane ga snong ke jongi bat ki la deble ya kata bat nagalyang ka snong ru ni la ele kat bala ka bui ka bor ban pendiang nang ba kini ki ba la poi ha kane ka pot kinam don kana kono ka ji seo pher la ne kono ka ji su blam sim te ha bede ba kane ka ji song quarantine la ne ha ka bede ba kane ka jing ngat ia kane ka jaji sitom ngakwa ban pasat lem ngakwa ban bu ka jing kerpat sabar khoi ki pai nong snong jongi bat jongki we ru le se ki ban sangat le se ki ban ngat e kum kane ka jaji sitom bakinum dei ban don kata ka jiseu ka jisu mong lane kata ka jisu si halor kane ka jingpang Andre nga kentu ya par khoi ki we pat ki bakoi ki bakya ki de ban yarap lem ki de ban ai men simlang ya gitu ki ba ladon kane ki jistom knang ba makikin so suk men sim im nga ong ya kane ru namar ba don teng ki ba ya ben ya kho don teng ki ba ya kentai no ya kata ka imlang ka salang bat ki kiarno nakine ki breu ki balangat te kum kande kamde ban long kamde ban ja andre yide ban yarap lang yide ban ya telilang yide ban ya ai men sim lang ye gitu ki ba
ngat ya kum kene ke jaji stom te hakane ke por nagaliang jong ka darbar snong nga ai kuble sikade e ya ka health department ya kibala ya sim kya ya kane ka kam hakbede ba kane ke jingpang kumjuru khantam ya u MLA jongi ba meralbon sim bat uba balajit rani u MDC jongi bat ka tim jongki bar khoi kiba lawan yarap Mario seo yang kene ke jingja kilawan kloi ban wan ai ki jingarap na kamta gitu baru ki besong quarantine hangne po kene ke snong ke jongi bat kumjuru ngapan pau ya ke jing kuble ya ki seng balang ya ki press hamtam ya ke Riboy News ka ba lawan hamtam hadum tagasi ban wan sim ya kene ke benta ban pen priang ya kene ke kubor ha ka bede bat kene ke ji stom te nagaliang jog darbar snong idon tangkata ke kentin ha ne kapor publisibun